Ynne ka sngi ka Seiñ Raij Muthlong da pyndep ko ïa ka lehniam chad behdeiñ khlam wa shisien shisnem yong ka ha Biar Nohrong Thadmuthlong, West Jaiñtia Hills District, deiwa ïa chim bynta chongchit lang ki khon ka Niamtre na ki raij bapher bapher. Kane ka chad niam behdeiñ khlam toh kawa da juh pynman khlieh u snem da ki bru Pnar kiwa bud ïa ka Niamtre, wei ka yurim yong ka hi toh u beh ïa ka khlam ka dait i kjut chitom wa isih wa bun jait ha ka imlang sahlang. Ha kane ka behdeiñ khlam na jrong kiwa ïahkhmat niam na ki raij ki ilaka bapher, da wan sakhi leh da u Comingone Ymbon, Montri Sorkar kam u kongsan, u MLA warim ka Khliehriat u Justin Dkhar kam u symbud kongsan u wa da wan hei thaw yong u Montri ka Sorkar Jylla u Kyrmen Shylla. Da em lang leh u Dolloi ka ilaka Jowai u Puramon Kynjing, u Dolloi ka ilaka Shangpung u Chanki Langbang wa kiwi. Ha Biar Nohrong da em ka ïalang wa pynlai da u E Lyngdoh, hei wa da ïoh i batai shaphang kane ka behdeiñ khlam da u Kat ha uni Ymbon. U Justin Dkhar ha wa e i klam da ong u wa ka behdeiñ khlam katne ym toh du wa u beh ïa ka kjut ka khlam, tang wa u beh ïa isih ha ka imlang sahlang naduh i drugs, i kiad, u bhang wa kiwi. Neiliang u Comingone da kitbok u leh ïa ki paidbah hei wa ïohsuk u wa u ïoh wa dang bun kiwa chim bynta kat dang mih ki snem, deiwa ong leh wa em kam u pynneh ïa ki kam ki bru yong i. Da ong u wa i roi i kjut katte toh i drugs iwa dang jur kat dang mih ki bnai, hei wa da ong u wa i em kiwa dih drugs ha ka yung, da pynman ko ïa ka yung kawa jynjar tam, deiwa khut lang ïa ki manbei manpa wow peit ki wam toh u ngop ki khon ha i drugs. Chuh chuh da kyrpad u wow pynneh pynsah ïa ka ramaw wa ki sawdong sawkun, khnang ïoh suk ka mynried, hei wa nachwa ym ju em ki um klong, tang wa katne neidaw wa sngat ki um, katte da hap wow thied um. Deilang ki rot ki rong wa da pynpoi hapoh ka Biar Nohrong Thadmuthlong, ki khon ka raij da wanrah haroh ki ki wyrta chula cha u paidbah hajrong isih na i drugs, i chah kdoh ki bru ha ki mobile phone wa kiwi. Ha waroh da em 17 tylli ki rong wa da wanrah da ki chnat ka Seiñ Raij Muthlong, kam ka unit Club Lumpyrdi, Moknor Cultural, Madan Thad, Liar Lulong, Muchut Phramer, ka Seiñ Raij na Mukhap, Pamanik, Rashau, Latemphu, Thadsning, Mubandu, chnat unit Club ka Mukoi Chyrwang, Phangrang Ngam, Lumchyrmit, wa ka Suchiang Lumpareng. Em Biar Nohrong. Ka khlam yong ka Seiñ Raij Muthlong. Kamjooh leh ka Seiñ Raij Mukhap leh da wanrah ko ïa ki rong ki hok ki jingchna kiwa kit shibun ka message. Te kamjooh leh na ka Seiñ Raij Pamanik da ïoh i da wan ki rong, da wan ki rong. Te khublei shibun, ei kamwa da dep i u pynïa ïa ka khlam dang nei step so je u kit Thad Muthlong, pdiang sngewbha i ïa ki unit club waroh, wei kamjooh leh pdiang sngewbha i kynran ïa ki ha ki liang waroh. Khublei shibun, shihajar nguh. Jong ka niam ka rukom. Katkam ei u long jua man jua ha i. Ki khun ka niam Khasi Khara, ka nongkylliang ka ïarap kylliang man ko ka spah mynsiem. Kata nang ïoh shuh shuh i ïa ka jingnoh synñiang sha kane ka Behdeiñkhlam. Ïa ka kam niam kam rukom mynta ka sngi ha jingïathoh ba ka Behdeiñkhlam ïong ka Raid Thadmuthlong. Te nga na ka liang nga ngam kwah klam shibun kyntien. Sa shisien kitbok kitrwiang ïa phi khamtam. U ïoh phi ka met ko chait ko khiah. Khnang ba ki jingthrang ki jingangnud ïong phi u ïa phi ki pyndep ha ki long biang. Kam da tip i ka Behdeiñkhlam, ko da buh da ki long chwa man chwa. Ko man long snem. Ka Raid Thadmuthlong da pynkhreh ko. Kawi kawa ïoh suk ïoh tnat nang mih wi snem. Nang bun ki nongïachim bynta ha kane ka Behdeiñkhlam. Te nga na ka liang nga khamtam kyrpad ïa ki phi ki paidbah ka em ha kane ka dong ne ka chnong ka thaw ïong i. Wa em kang u pynneh ïa ka akor ka burom ïong i. Nga mar sñiaw phi u klam u ma Jos u man u guest of honor. Jan ïoh ïoh bad phi ka khubor na ka por sha ka por. Ka jingroi kane ka kjut, da man ka kam ka kjut, ka drugs kaba hapoh Meghalaya i na kawei ka bnai sha kawei ka bnai ka jingroi ka khynnah ki drugs ki toh dei ko ke. Te kawei kwah phana ïa phi, lada em kino kino ki khynnah ki drugs kiba em ha ka ïung ka sem jong phi, ka ïung ka sem jong phi da man ko ka jynjar tam. Kat hangta nga ong, khut lang ïa ki man bei ki man pa baroh kiba em lang hangne. Sngewbha peit bha ïa ki khon ki kti jong i. Mho ngat ki ha u jait kjut u shyrkhei bha. Kat hangta nga ïoh kane ka jingbehdieñkhlam jong i na u snem sha u snem man ko ko pho ko phe. Na ka liang jong nga, buh ka jingkyrpad ha khmat jong phi paidbah baroh. Jooh celebrate i ïa ka Chad Sukra, jooh klam i ha jingïathuh u pynneh pynsah ïa ka Bei Ramaw jong i. Sngewbha kyrpad ïa phi ki lok ki jor ba em hangne. Ton man i volunteer na bynta u pynneh pynsah ïa ki sawdong sawkun kiba em i. Khnang ba shisien ka sngi ïoh man i ki nongshong shnong kiba suk kiba sait. Kumba tip phi katne, mynshuwa kine um klong, phim ju em um klong. Ka chula kiba duh ïoh ba dih um. Katne ka chula phi sdang ïoh um rngat. Neida wa i ki bru im em u kheiñkor i ïa ki lum ki wah kiba em sawdong i, pynjot pathar i, tih pathar i. Neida ngam kwah da klam shibun ka ktien, sa shisien na ka liang nga. Kitbok kitrwiang nga ïa ka Seiñ Raij Thadmuthlong waroh kawi. Kam ong ine ka Behdieñkhlam, ïoh ïut te ka kjut ka sam, ïoh ïut te ka khlam ïoh em ha shnong ha thaw ki. Ïoh ïoh ki paid nongshong shnong ïong ka Raij Thadmuthlong, ïoh ki ïa ka met ïoh chait ïoh ki. Dei te da ne ka liang nga sa shisien. Ai khublei lang ïa phi baroh em sawdong ïong ni madan. Khublei shibun. Behdieñkhlam u suk u kmen ïa phi baroh. Khublei shibun ki ïa. Katkam ka dustur ka riti bad ka dustur ka yong i ka jong i na ka por sha ka por, ka da e da pateng ha i ha ka Raid Muthlong. Ha u skhiat khlem da mih skhiat ïa ki bla ki sien, ka da sengdur ïa kane ka shnong ka yong i. Kam da tip lang i waroh ha kane ka shnong ka yong i da em i 12 tylli ki duwan. Te ka nyngkong i, ha kane ka por da ju pyndep i ïa ki kam niam kam rukom hapoh shnong hapoh raid kum lut ka yong i. Te da ju em i ka shong sngi ka shong nong, hawa shi snem da em i kamwa khyndai sien shong sngi i hapoh ka raid hapoh kum lut ka yong i. Te ha kine ki khyndai sien shong i lai sien i tlang bad hynriew sien hi i lyiur. Nga da jan waroh da tip lang i ki khon ka riat ka yong i. Te kane ka Behdieñkhlam ha kane ka kynti leh da hap ko ka jingleh niam ka yong i, da bynta u leh kmen i kane ka Behdieñkhlam da hap ko ha shong sngi yong ka lyiur. Te kano kano ka jingshwa shong sngi shong nong i, lane shwa u ïeng khrong ïeng kri i hapoh ïing yong Langdoh Lyngpung, ka Raksor, u da ri blai ïa kata ki blai ki sien. Ka Langdoh ka Pwai, da ju sdang i kano kano ka jingleh niam, da ju pyndep i u kñia u khrem lyngba ka snem ka liang. Kita to da pyndep da ki waheh ki wasian, da ki wasan, da u sangot bad u maji da pyndep ki ïa kata. Te mar pyndep ki, u pyndep ïa kita ki kam niam, u lait u em ka sih, u lait u em ka roi, da bynta ka shong sngi yong ka lyiur. Da ïeng khrong ïeng kri ha ïing yong Langdoh, da u ïa u pyndep hok, u em lang u em wa bi ki chiruk wa i ha ka lai ka wan, da ju pyndep ani shong sngi wa nyngkong da i, kam da ïa tip lang i hapoh ka rkaw hapoh saman yong i, da ju shong sngi da ka chaiñ. Ïa da i ngau i ïa ki blai ki sien, ko da pyndep ïa u chaiñ ïa u daw ker ki ïa i, kham ki riat ki i ha kano kano ki bynta. Da ju pyndep i da ki ha kine ki kam niam kam rukom, u pyndep ïa ki kñia ki khrem da khut i da kita ki san kur. Ki san kur to ki nongpyndep ïa kine ki kñia ki khrem hapoh ka raid hapoh ka muluk yong i, kam da pynjot u waheh ki wasian yong i. Te mar pyndep i ïa ka shong sngi chaiñ, te i ngau i jam ani ïa ki blai ki sien, u kñia i kut duwan dupat. Jan la ki duwan ki dupat, put em muta hapoh ka blai ka sien, kam ïa tip wa lang tip wa bi i. U i ngau i jam i ïa kita ki blai ka waheh ki blai ka khrew, ïa kñia i jar la ki duwan ki jar la ki dupat. Hite ka por da em ki jar ki kur jar ki kmai, ko seng ki duwan, u seng ïa ka duwan ka dupat, bad ai nguh leh ïa ki blai ki syiem neibynta u bha ka symbai ki phniang cha ha li ka tor, khun ïa ka wator symbai ïa ka chong sngi chong nong ïa ka wator symbai. Te kita toh ka jingleh niam ka yong i, bad mar shu dep ïa ka wator symbai, pyndep ban ïa ki kam niam. Chong sngi wan i ïong ka wan lei wan, kata toh ka chong sngi chawa chaneiñ. Kata toh ka chong sngi chawa chaneiñ. Ka jingmut ko u dang nei khat i ïa ki blai ki wa chawa, ïa ki blai ki wa chaneiñ. Kane ka jingleh niam kyrpang ïong i da jot pyndep i ha ka chawa pyndep da u waheh trei, waheh kuna. Bad chaneiñ jot pyndep da ki kur ïong papiah, kur ri man ki kur ki ri blai ki ri syiem. Hapoh ka raid, hapoh ka muluk ïong i, bad chirup lang wa ki san kur, ki san kmai, ki pyndep ïa kita ki kam niam, ki kam rukom. Te ha kane ka kynti, hei por lyiur, jong ïeng khrong i, ïeng khrong i kam wan lei sien. Sdang i chong sngi ïeng khrong i, te wa nin i step. Ka wa dang step ïeng khrong ki waheh ki wasian. Khamtam kam dei tip lang i neibynta ïong uni u khlam u dait u noh u tip u ba chong so ka sngi. Ïa rah ïa rong ki ïa ka tei kjut ka chitom hapoh ka raid hapoh muluk ïong i hapoh sai khrong hapoh sai tri. Te nin dang step da pyndep ki waheh u ïeng khrong te wa kam nei dang step ki waheh ki wasan. U chuti da pyndep u ïa ki kam niam kam rukom chitai chawsek ka sngi. Da pyndep u ïa kita ki kam niam kam rukom da ki bret ki bar, ka dei u kam wa ar tylli ki siar. Da man dep u sngewsuk u ong hini wa ïa ki kñia ki khrem leh miet da ki, ki blai ki syiem leh da kit da bah ki. Da pyndep i ïa ki kam niam u chuti kam wa dang step. Kam ong lei ïa je lei chiteng ha chwa mi ka sngi. Da pyndep i ïa ki kam niam kam rukom nei dang step. Te mar hapoh ka raid hapoh ka muluk yong i. Da ong i da dep ka beh leh khlam, u ong i ni da dep ka leh niam ka leh rukom. Ham hapoh ka raid hapoh ka muluk yong i. Sngewsuk u ong wa mar shu dep ïong ka dei ka beh leh khlam leh. Da u em man ka chong sngi chong nong sa ïong ka pyrlong chnong u e ngo u dem i ïa ki blai ki syiem u syiem phyrnit u syiem phyrnai. Kita ka u da u ker i u em malang u em madu i u i ha dem i kani ka leh niam beh leh khlam. Kita ka u pyndep da u ïong dok ka kwai u waheh trei u waheh kuna. U pyndep ïa ki dei kam niam kam rukom. Te mar shu dep ni te u wa khatduh duh ka chong sngi ka chong nong ïong i. U pyndep i u e ngo u e dem i ïa u blai ki syiem to to u syiem pyrthat. U kñia u khatduh i ïa ka chong sngi chong nong ïong i hapoh ka raid hapoh ka muluk ïong i. Ka pyndep i da ka u e ngo u e dem i u syiem nangkhlieh u syiem nangjrong u da biang ïa ka wait ka stieh u wa da da u ker i ïa ki khon myrngiat ïa u khon ñiaw trok khon ñiaw skum bad ïa u khon bri ñiaw trok hi waroh uwi. Te kita toh ka jinghikai ki waheh ki warim jong i naduh ki long chwa man chwa. Te ha i ki niam trei ka dang bor pateng.